Kikubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka 3 Olives Restaurant, balak play nakabentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakay Lekay Bapaw ha Shillong, balayada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, balale da ka Meva Enterprise. Kapuran bala paunam bha hakikam ak Phlim khasi ya kabala tip kerteng kum kasamla Wanri da Pyngrope dangshen kalayo pediang ya ke khusnam kum ke Best Actress ha ke Prag Cine Award arzar arphuwei jong ke Phlim Kendailat ya kabala direct da uba Commander Shang Pliang. Ke Prag Cine Award kadai ke khusnam bala jet kerpang tangi ki Phlim bala penmi haki jela jong kathan syataila mingi kum shibenta ban penslur bat ban kentiu ya ke karkhana shna Phlim hakani kathan bat ban seiru ya haki reudon sab hakani ka liang. Kumban supentip hangni baka samla Wanri da Pyngrope kala rung syakakam ak Phlim khasi nengkong hausnem arhajar shipau da kabaya shimbenta ha ka Phlim bala ai kerteng hanga marwai ka Phlim habantoni ka Phlim Kendailat bat ka Phlim kaban suppletion ka bala ai kerteng jingim kani ka samla ka dairu ka bala Ïohrah ya ka nam lado ha ka rensan ya kop thai bhabriu jong ka Miss North East ka bala long hagisnem bala dem to mentang nya sngam ayu ka samla Wanri da Pyngrope ka don ban keren AA halor kani ka jingyo pediang ya ka khusnam Prag Cine Award dangshen kani ka scene baningkong bat ka film baningkong jonga ba kia pha ya ka award mo ban sajin te shwa kani ngala ak buntli hi film tamba kitu pada ki klam pha ya ka banrung hapo ka award te kani de ka film baningkong kani ka film Kendailat ngi sha nominate ngi da nomination lightly kawai kadai ka best film te kawai kadai ka best director pat sa kawai pade kadai ka best actor female te ha ka jing sngo te nga sngo siir mo naman pa kadai ka scene baningkong nga sha nominate te sngo komen ru kumju tang ba sngo siir ru naman pa la kwa himo ban job ngate haka jing sngo janga hi marwai te nga sngo ba nginyo obi hi bora lai teliken long kata mo ka jing kermen kadan hi bang nginyo obi bora lai teliken pagila pat banyak dan lang dekat banyak em banyak sa lang si kum sieng ngamla batay syo mas ngokum no namat ba ketukupor ngala ngokumen siya papalan la ngo nervous tang ban la jan klet ru ban shimye ka wai po bakmen ngala shu ai kublek ti shwa te hadin padai kan mau ken i director i kiki ong ba khel shim shaka wat te ang tonga sayang te na ba ngala komen palan Hajing tlot boy
kajing ai khublei jonga baneng kong do ngakwa ban ai khublei hi ya iba commander namar ba iji denga kumka puran hakni ka film te jing sha ngamdei hi ban sha jiru namar ba paro penlong ekani ka audition jonga ni ka film te ngalet mo na ba hikai te nga kan mau ngadang ra hi bar ka answer script hapo akti te ngalet ban ai audition re kila khantala ka kamera audition te nga ban num yo sho te hadin pade iba kaman ifun ngai ong bata sasuan la kawan ha meeting te hang tu pade isa ong ba ngin jet epi kom i puran mo jang kani ka film te ngala komen lupai nama bangala kwa palat ban ake kani ka film hadin bangala tip ba kumnu ka film kalong yang mentang haki kana yang amno yang mentang syai kata kari pella Sngo komen namar bakani kadai ka scene baning kong banga yo aka script banga sung tenat bahan namar baka kadai ka long based on a true story te nga sung tenat namar ba nga yo experience shibon par ba ake kani ka film snapchat mame ukpa jong me laphen Lara me kualit khilet bertuk pala jong. Ukpa jong me la yap me la smthu. boleh play gaya ngam sngo ba kandan ka bat image na marba dala de puli mangahi ka script nga sngo ba kani kare ka jingshem jong ko ka brio hi hapo ka jing em te nga nala de hi nga sngo ba ngi ki brio hangni ha perthei hi ngi longi nang ngi start na ka jingshem jongi bat baro hi ki brio ki kalalong daka jingshem la de hi te no de daka jingshem la de hi bangi salong pade kum bangi long menta nga long kum ni mentaru de naka jingshem jonga maki ki long kum to daka jingshem la de te ngam thau ka nya ta ki padba ate ki dan lala ka jingsngo ki jingsngo jong ki par bam pat release ka film te ka basni ru ka dan hi ka bharu ka dan hi te ki ba ong ba ka film bakam dei ka film bharu ka dan ka film ba ki ong ba kin kwa ban pet ru ki dan lala ka jingsngo la de kata ndai nga pade nga shu kerman met ba la gawi ka sngi pade dala pen i hi ka ni film ba da pet hi ki padba kin su thu ba ka ni ka film kam dei ra kata ka film ba ki mon jing sisa hayeng jongi hi nga long ka badan bok mo namar banga yo ime ipa ki bakarsan bahaya nga nado man shuharu dengan dakwa ban le ke iru kim pat penduk mensim kat banga kwa ban le ki ong beto te pot banga ong banga kwa ban le ikani ka film bat kalong kum ta ka script ru ki ong bet ya chakman nia dan lang hi bat pi te nga khlam dan kata ka banga haban ong ime ipa ta se sha nga bangan le ung ta film ki su thu hi ala ka khon banga numle hi kanu ka kam ban penja buram me ka yeng kasan Bali me buri ek jinglong la jong. Menong mot nganum tep. Wat wan ban le men le ei ru em hang ni. ngamut klina pis pangi dari te Menta hak jing ekran ban jonga bahi ban I producer jong kani film iba commander sang piang tila ong hi bangin sa release ne kani film how much tang ba empat batai tarik tang ba how much ne sa release ne kani film menta usman ha te nakaliang jonga hi kipat ba baro kalong ka jingsngo jonga hi ma da ka jingsngo ret nga kerpa de phi baro bala da phi lada la pen I be kani film khandai lat te kumba phi ju ai jing krishan hi nga na do manshwa habangi release ka music video ru phi ai jing krishan habangi bala je ka film ru phi ai jing krishan te nanga hi nga kerpa de pa da la release be kani ka film khandai lat ba phinya wan kan man pa je ka film Snapchat mame.
ukpa jong me la phen lara me kwalit khilet bar tukpa la jong ukpa jong me la yap me la sum thu Boleh play ke